Tang ba la shi sngi 22 tarik em, phi Maduh Prestone bad Conrad Sangma em, sa pyni ka jingkhlaiñ jong phi. Sa pyni ïa kata ka jingkhlaiñ jong phi, kata ka sorkar MDA jong phi sa pyni. Ki kwah ban ïa pluh em, ban ïa tar ruh ngin ïa tar, ban ïa kar ruh ngin ïa kar. Phin sa ïohi haduh katno kata ka jingkhlaiñ jong ka jaitbynriew jong ngi. Mynta kito ki nongpynbieit, kito ki san shnong, kito ki rangbah shnong kiba pynbieit ba ngi ai NOC ei ruh em, kito kim treikam re. Namar phi phim don maloi re. Phi Maduh Prestone, phi Conrad Sangma phim don maloi re ha ka game ba shisha jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Lada ka District Council kam don bor, phin sa peit ha ka 22 tarik. Mo, peit ha ka 22 tarik. Lada ka District Council kam don bor em, kam don bor don iktiar ha ka 22 tarik, nga hi u Bahdeng Dohtdong nyngkong hi ngan sa ïeng khuid, ngan sa leit bret noh hangthie hapoh District Council. Sngewthuh. Ngam kren beiñ ïa kata ka EC kaba don hapoh District Council. Tang ba kaei ka jingleh jong phi Maduh Prestone Tynsong bad Conrad Sangma em, ka mut ba phi kwah ban ïuh roit ïa ka bor ka iktiar jong ka District Council em. Te lada ngim lah ban ïa mih paidbah ha ka 22 tarik em, ngan sa ïaid lyngkhuid noh nangne na Motphran hangthie District Council, ngan law lyngkhuid ïa lade, ngan phong tang ba la poi District Council ngan sa bret District Council. Sngewthuh, ngan sa ïaid lyngkhuid ïa lade. Tang wat kem ïa nga, wat pynshitom ïa nga. Namar ba kumba phi leh chalu ma phi em, phi kwah ban ïalehkai game bad ki paidbah jong ka jylla jong ngi. Lada ka District Council kam don bor em, kam don bor ka don iktiar, phi kwah ban shakla ïa ngi, phi kwah ban pynbashla ïa ngi em, te kynmaw bha ïa kane kaba nga la kren. Nangne na Ïewduh em, ngan mih beit tang ka suda. Nangne na Motphran, ngan leit hapoh District Council, ngan bret ïa jong nga hapoh District Council. Ngan sa ïaid lyngkhuid na hapoh District Council ban wan phai hangne ha kamra jong nga hapoh Ïewduh. Da sngewthuh bha ïa kata. Wat ju lehkai bad nai leh kam kai. Kita ki baroh khoit kiba phi pynshai social media ba ngi ïoh NOC, phi ïoh NOC na ka pylleng jong no? Mano ba kham khraw bor? Lait na ka District Council ban peit hapoh ki Sixth Schedule. Dei ma phi kata ka sorkar jylla ba phin leh don bor, ba phin shakla ma phi. Nga ong anta. Namar ba ki la maham palat ki kynthei mynne, nga mut ban pyllait ïa ka tynshi, hynrei ba bun kiba ïeit ba thon jong nga ki ong nai tynshi shuh, nga shu ong beit tang kata hi. Sa peit ka 22 tarik. Phi Mister Conrad Sangma bad Prestone Tynsong, lada dei ba ngin dawa noh ïa ka by-election ruh, phi sa peit ha ka 22 tarik. Nai kop than ra, nai sarong than ra, nai sngew baheh, nai sngew meng, nai sngew khraw re. Tang ba bun ki pulit, tang ba bun ki sipai, ki sipai, ki nongïada jong phi, nai sngew shngaiñ than ra. Tang ba ngi ngin ong ïa phi, ha ka sngi 22 tarik hi ngin sa rai kumba rai hapoh Nepal, ngin sa sliet lyngkhuid ruh ïa phi Mister Conrad Sangma bad Mister Prestone Tynsong, phin sa tip kata ka por. Lada tang ïap uwei u briew jong ngi em, tang kata baroh khoit kine ki sorkar MDA em, ba don ka sorkar MDA em, ngin sliet lyngkhuid ïa phi em, ngin ym pynshai ïa phi ban shong ha kane ka jylla jong ngi. Haduh kata nga lah ban ong ïa phi. Ngin sliet lyngkhuid ïa phi em, ngin sliet lyngkhuid ïa phi em, da phi pan map ruh em, liah, ngan sih ïa phi liah. Ha kata ka por phin sa peit bad phin sa sngewthuh ba ki paidbah ka jylla jong ngi kim dei kiba bieit liah kumba bieit ma phi ki MLA, ki sorkar MDA. Phin sa sngewthuh kata ka sngi, phin sa lap bad phin sa shem kumba la jia hapoh Nepal, kumba jia Bangladesh em, phi ruh ha ka 22 tarik. Ngan sa pyni shisha, nga te liah shuwa pyndem em. Nga ong khie rah kane ka khlad, pha dih u Conrad Sangma, Prestone Tynsong nyngkong. Ngin sa isuk bad ngi liah. Nang sa ka dang, ngan ong ïa phi, wat lehkai bad ka sur jong ki paidbah. Nang sa ka dang, nga ong ïa me Mister Conrad Sangma, Prestone Tynsong em, nai akhla, nai sngewmeng, nai sngewkhraw. Me don bor tang 5 snem liah. Wat lehkai ïa ka sur jong u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Na kata ka daw antad liah ban kop challenge khlem, ngi ngim tip liah ïa u byrsan jong ïa me ne me ki ïa bun katno ngut. Tang ba lada ngi khyndiat ngut ruh em, ngin pynkhlem ïa ka sorkar jong me. Bad haduh mynta ngi la capture ïa ka District Council. Nga ngan ong ïa me, ngi capture shuwa ïa ka District Council ba men ym lah ban leh mon. Mynta me kwah ban ïoh da ka bor. Ka District Council ring mynsiem jong nga Bahdeng Dohtdong. So, sorkar jylla ngin knieh noh na me mynta. 22 tarik ngin knieh noh na ka assembly kaba me me shong. So, 22 tarik ngin knieh noh na me. Ka by-election ka la jan. Phi ïa khih ne ym ïa khih ngim tip, tang ba da ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep men sa ïohi. Men sa ïohi. Kata ka sur jong me haduh katno ka khlaiñ, ka buit arsap jong me haduh katno ka khlaiñ, ka buit leh poh dor jong me haduh katno ka khlaiñ, katno ki nongkyrshan jong me, me don ngim tip, tang ba 22 tarik ka dei ka rai ka jong ngi. Ngin sliet lyngkhuid ïa me, Mister Conrad Sangma bad Prestone Tynsong. Ngin sliet lyngkhuid ïa me. Sngewthuh, na kata ka daw wat ju ak angel, wat ju ak syiem, wat ju ak Conrad, wat ju ak Blei ha kane ka pyrthei jylla Meghalaya. Ngin sliet lyngkhuid ïa me, Mister Conrad Sangma bad Prestone Tynsong. Ngin sliet lyngkhuid ïa me 22 tarik. No kot no kot. Buh ma me ki tup ki man baroh khoit, tang ba ngin sliet lyngkhuid ïa me. Ïap uwei u dkhot jong ka jaitbynriew jong me em, jong ngi keiñ. Haba ngi ngin pyrshah da ka lynti kaba suk lada uwei u ha ka jingïakhih jong ka jaitbynriew jong ngi ïap em, kumba ïap ha Nepal, ïap uwei, ngin sliet lyngkhuid ïa phi baroh khoit. Kiba don na sorkar MDM ngin sliet lyngkhuid. No kot no kot. Liah ngin thaw da kawei pat. Ngin pynlah, pynkylla ïa kane ka sorkar jylla kum ka dorbar shnong liah. Ngin pynkylla ïa kane ka sorkar jylla em kum ka dorbar shnong. Khlem ka jingmynjur jong ki babun balang men ym lah ban leh mon tdir. Da kynmaw bha kane kawei ba nga nga kwah pynsngewthuh ïa me Mister Conrad Sangma, Prestone Tynsong. Sngewthuh, nga nga shu ong ïa me Mister Conrad Sangma, Prestone Tynsong em, men sa ïohi ïa ka power jong Bahdeng Dohtdong bad ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. 79 hajar ngut ki subscriber jong nga em, nga dei YouTuber. Ngam dei uta u corruption master liah kumba long ma men sa ïohi liah. 22 tarik em men sa ïohi liah. Ngan mih kum u riew paidbah. Tang ba ma me em ym don shuh ka shuki liah. Da anta ki nongkyrshan jong nga em kin mih beit. Baroh khoit ngan kyntu ïa phi baroh khoit lada phi ïeit shisha ïa nga u Bahdeng Dohtdong em. Naduh ka mynsiem ka dohnud ka jong phi ba phi subscribe ïa nga haduh 79 hajar ngut ki subscriber jong nga. Kiba la tam baroh khoit ïa ka 79 hajar ruh em, phi baroh khoit wan lut. Ryntih ngin ïa mih 29, o 22 tarik em, la shi sngi ngin mih ryntih em, ngin sliet lyngkhuid noh. Ïa kane ka sorkar MDA ngin sliet lyngkhuid noh kumba sliet hapoh Nepal em. Baroh khoit ka jingleh arsap jong ki ngin pynkhuid ïa kato ka jingsniew na ka jabieng jong ki. Ngin ym pynïap tang ba ngin rat na phang. Ki pulit, ki magistrate, ki tdir, ki ïuh ngim ithuh. Namar kane ka dei ka synshar paidbah. Wat wan ak angel, wat wan leh donbor tdir. Ka khyndew ka shyiap jong ngi shi inshi ban duh ei ka jaitbynriew ngin ym ailad da lei lei. Phin sa sngewthuh kata ka por stone. Phin sa ïohi liah 22 tarik em, phin sa ïohi stone. Na kata daw antad bha. Phi kwah ban kop ïa ki babun balang. Wat ka rai jong ki babun balang hapoh District Council phi nang kwah ban ïaleh pyrshah. Ha? Ha? Khlem ka NOC napoh District Council liah, kita ki rangbah shnong ki ïoh NOC nano liah? Ha? Kita ki rangbah shnong ki ïoh NOC nano? Ïano phi kwah pynkhih thma? Tang ba phi ïa biang ki nongïalam ka mut, phi mut ïa ki babun balang kin ïasnoh bad phi ki riewasap sap. Peit liah 22 tarik. Ngin ghure beit na phang liah. Na phang ngin ghure liah. 22 tarik. Phin sa ïohi. Ngin ghure na phang. Ngin ghure na phang 22 tarik. Mister Conrad Sangma, Prestone Tynsong, listen to me. I request you, Lia, listen to me. I am Badeng Sodong, I am YouTuber, Lia, listen to me. Dei ban khalas, ngin khalas, ban kat arliang, ngin kat arliang, dei ban tar, ngin tar noh, ba ngin ïa phiah arliang, ngin ïa phiah arliang, ban pynkylla Manipur ïa ka jylla Meghalaya, Lia. Da anta. Ngin pynkylla Manipur beit. Phin sa sngewthuh kata ka por, Lia. Ngin pynkylla Manipur, no kot, no kot. Katno phi skhem ne phim skhem. Phi kito ba shaniah NPP, shaniah NPP. Tang ba ngi ban duh ïa ka khyndew ka shyiap te tut. Ban duh ïa ka khyndew ka shyiap te tut, nga ngan ong ngan khel bar khoit, Lia. Antat, Lia. Nang kata ka daw ngan ong Mister Conrad Sangma, Prestone Tynsong. To kren katba me kren ba me don mynta. Tang ba la leh ma ngi paidbah em. Sa peit me ïohthiah ne mem ïohthiah, me phet ha Delhi ne ha Mumbai ne hangno hangno mem phet em. Ban wan phai jylla la jong te, Lia, ka long ba eh. Haduh katno me ïaid na suiñ, me ïaid na suiñ ne me ïaid na pyrthei ne. Antat, antat. Wat pyndom kar. Nang kata ka daw nga shu ong ïa phi, phin sa ïohi ïa ka mynsiem shisha jong ki khun ka Bri Hynñiewtrep ba ngi mynduh ïa ka khyndew ka shyiap. Ym dei tang na ka bynta ka jingmyntoi jong me shimet ba men bynda ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, Lia. Me dei ban sngewthuh bha ïa kata. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shibun.